ka jet riu pada ni ka jinglong ka kerpang ka jingi abangi pai shi history juga jet riu latip ya ni ka ri khasi jaintia kum ka ri ki lai pus im karar dolai kadang ka senchars im kadang ka senchar dolai bangitip pakai hima sutra kali ke hima ka bayar pakai hetam kalau kot shiru shi jantipur panantang yo ru ya ka kerteng jaintia ko kipai babi ni em hagari senchars im irang ki hima khasi Lalu paling ulawan mat jatma ini, anda ula jatma ini ula senchar, kunju ya dari India hi baru kawai. Ialah apa apa kaji senchar jadi paling, jadi doli, pada bagi kiwan, dan kaji mentoy, dan ru kaji mentoy. Kisni kisnem kiai, agak bagari India ka yeng, banyakun, banyo ya kaji ngelai lu. Untli Islam kira simpor bagari India kan yakun banyo yalaga jonga jinglai do aga bakut ke sarkar bilat kalarai ban ai jinglai do no ya dari India house name khat kan spa saunyo kinong elam jogari India kila thau ya kata ke constituent assembly ka dorbar ka pakin tulong ke jingetai ke jingetir kabadan hang ta ki khau prakhat यार जीवन कि बन संदूर एक रीति संचार जो करी इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो करी इंडिया बन ये लोग का चेक में रिव्यू का बटन पो नमर देहा का तक पोर बा का चेक में रिव्यू kalau say ये वही रंगा ubangitip ko ba joy le ni Reverend JJM Nichols Roy इसमें kan aingu you play नमर का पोर का बटे ए उला say you ni rangba bau niu rangba ola yola balo utkot jonga ta constituent assembly ola yola balo utkot jonga ta dorba bani shimbenta bani thir bani tai bani sandur ka constitution jonga ri India bau niu rangba shimla pille nai ya kata kala ola ya sating e bag ye thu hakmat jongi ta ki kraw prakhat jonga ri India Hakmat jong kita ke bestap ke besyampang juga di India. Bagat dongkam ban ai hangi ki riulum. Ya ka an ka kerpan. Kaban yata yangi ki riulum ki besyong hakini ki cakar rilum. Ki bahap apa ke jela asam. Aku apin skap hai ke cinta tai. Kelamba bin situ ya ka jingat linti hai. Hai rukum ibelingkot dengan batai ke history. Kabala ya di spasne. Ya ka jingat linti ka jong ke cek riu. Uni ulaya sajtinge wapani ki khasi hitam karukom im ka bakkerpang ni pher ne ki khar lalu karyam ka bai ka pam ka ti ka ktin ka thule ka culture ka niam karukom bakthundo karukom sinshari kishnong ik hima ni pher lagi ki ritor hitam kam ya ka an ka bakkerpang bangin sinshar daladi yaladi Isoban aingu eu play. Baya kata jingis saj hapring shibun ki paprasha. Lamin jur bala pediang da kata dorbar constituent assembly. But la kentu ya kata 6 schedule hapo ka constitution jong kari India. Lingba kani ka 6 schedule la pen khai ki district council. Ki district council ki yang ban yata yani ke jaj penriu ka kerpang. Kayen ban pen scam me ka jilong kerpang ka jungi kum ka jet menriu lah ka bat kendo bat shap lah ka sinshar ka khabar ndoi ka ei ka bangi ni shem ha ka jingat linti ka jungi nga shem ban ngayu i bagi district council kila pinsniu dor pen ban ya ka jilong kerpang ka jungi kum ka jet menriu ni don tur kum bat kendo balatip kum ka rikinti kamut ka kendo shimet ka jungi Karikur kabut kadai ka jaga jungkikur kibadan nangta ka rirat kadai ka jaga snong lani jongginong song snong karirat kadai ka benmentua hidup kata-kata ginong song snong kamtam kibaduk kitu kibam yola bantit jaga kiyo benta haki jakarat kiyo nongrim ying ban snaying haki jakarat don sipun kisnong kibadan ki jakarat kiba ai nongrim ying iginong song snong ba kiba sam iginong song snong bagin yo ban snaying snasen kilik pomding na ka klawra ki pomding
ban snaying snasem kalanya kata kerukom la bun snen andoi ke ke baca gini ke si ke pementa ngitip badan sibun ke bakum kita ke cakarai ke bala penkala caka simet no nomor ke sensyar bamsa hagani ke ri ke ete ke jing kalau ke jingdu nong ke bakrau ke beduk ke bakenu ke bamdan la dan linti nang dah bangi pai ke sensyar snong om shim la penwan dor penjana ya kata garukom sensyar snong jo khun khasi khara lawan ra ya kata kajing muslia haki snong di thau deki bor ke bana jong la pendan kam deki dolai deki sim banle ya ki ei ke bon ra kajing jok kajing pra haki snong ki thau ngala i bagala lap da ladi gani kajing le jong district council okipat babi kalau gay ki ke basnosi haba kita ki nangalam ke bakhau ke raya sat knang ha kata ka torbar constituent assembly bangin yo ek anila yo ek an ila dei balong ka chat bangriu ka baklan ila dei balong ka chat bangriu ka badon ye kita ki nongrim ki bascam ila dei banang pen klan chishu ye kata ka kum sinchar jo brim baca ndrei la pen klumar la pen mon ra shibon ka kendrum ka kendam daga jing sinchar bambo jom kita ki badon ha ki district council nata ka por kaya kimi segi wi pat ki nongalam ki bam snohun bangin dang shuhat sa hapo ka jela asam kengem kapor kala biang ini bangin lat no naga jela asam bangin yo no ela ka jong jela kile kran kile thir kile sandul pade usnem khat kan rai spa sam tu saw bagile yeng ramba ban stang ye ka jingki ban pinyo no ela ka jong jela nagam ta jungi kilong dien kimandien kalami ka jing portasla kalami kata ka slogan kabala sawa baru kau igeri watchani sepo gentles don sepun kiri orang ba kibala lekno nagani ka porthei kibala don benta ban pertai ki kon samai ki longkmi no hill state no rest laring impat yo ye ka jela ka bapurang hinam pat songkai shisha ka sarkar india kahapan ai ni yala ka jonga jela house nem khat khandai spa nyobwa ka shimpor hadu khat prasnem ka jingiki jom kita kiri rangba ban penyo hangi ya ka jela ka bapura andre mila yo ya ka jela ka bamdan pat ya ka ai ka ban ya taimi naki ai jom sarkar india ki banwan ban muslia ya ka rukom im ya ka rukom trei ka rukom bam ya ka rukom ya ka jinglong trai ya ka khndo ka siapa ki mar ko khndo ko ki pat babi dei nomor kata ka mi ka voice of the people party kami ka voice of the people party Bandung ken do thala ya kata ki kam rabba jong kita ki nongelam ke jing nadu kita ki por bangirang ha bagi paring bat kum juru ya kita ki bal penyo hangi ya ka jela bangin sinshar dala dia di katkum katun rai ke jing khasi banyai penne ya ka jinglong kerpang ha pat khndo pat shap ha ka jinglong trai ki mar po khndo pat ya ka spa paro ko ble o ai ni dei namar kata raungi la seng nongrim ya ka party halo kita ki nongrim ki baskem Maka nongrim ka bangingi la sengalong pan wanra ya katakan nongrim play haga sinshar ka khara kabamutang ka hot bat ka hok hi kaban sinshar ya ka party ka jingi ka sinshar ka khara ka bakho ka balai ka pamsap ka balai ka jingi shiliang kaban pet rinti solansari ki nong shong shnong kibanan haga ka ri ka ba e ka jingi bat ka nongrim ka baar ka long bangina me pen de lele ru em ya ka hok long try ka jingi ngin hapan ye kun ngin hapan ye kran ba ka sarkar india Bagi ni ka hok long try ka jingi ka khndo ka shap ki mar po khndo de namar ka ta ngi tawa ya ka ta article lai spa new boy resosi don kita ki ba kamele de bagi ki ba start ki ba nang ki ba start ki ba tip ya ka